Uway unang bala barjla ula Shah bom yam kat bau parlok jong upat ula min saujur na kibinta jong kakli hakajing Shah sho hakakin hun kirunar hne ka steps ngi balang hapo ka thain maulai Mawroh kat kum ka khubor pulit kani ka jingja kala jia hne ka step por khatwe baji ai haja jong ka we ka school ki sister Kia thu bau ni barjla ba yap ukurteng u Arjun Rai bala san post nem karta kat bau ba min saujur ukurteng u Raja Ram ki pulit kle thu bakuma san hinriungut ki samla khasi kle thombor yakini ki nong bala barjala hakanam ka jingpan labor license pat namar ka jingbom dani ki kot kisla kini ki runar kla shubom na phang daulingka ki thu bahagani ka por bajai kini ka jingja kini ki nong bala barjala kle don lang bat ubai upara nong bala ubadiu khasi hindre kini ki runar ki klem kata akti satya yu nong bala khasi yakini ki arngut ki nong bala barjala lapin kut marmar shasni grims hindre u Arjun Rai ula khla no namar ka jingman saujur ki pulit kila register case halor kani ka jingja ba ka jing tokit minta kala ya chakmat ban lap di ni kini ki brio ki bidan kati ban le kani ka kam वो खाली आया तो पूछा कि लीवर कट है ना, बोला मालिक को दे दिया है बनाने के लिए और बस हो गया, इतना है, इससे ज़्यादा नहीं। 10 साढ़े 10 11 टाइम भी नहीं देख पाया हम लोग। मोबाइल हमारा उधर है भैया, और वो लोग कैमरा में है, स्विच ऑफ है, कौन मोबाइल लिया कौन नहीं। वो लोग कितना जन था? वो लोग 5-6 ऐसा था, मतलब गिनती नहीं कर पाया हम लोग तो अपने जान बचा के भागने का फेर में था।